Ka kynhun SRDF ka Assam bad ka kynhun ki pulit na Sonapur Police Station mynta ka sngi ka 30 tarik Nailar ki la ïoh ban tam noh ïa ka met uwei u samla na ka shnong Hograpara, Khatsanmer, Byrnihat, Assam, uba la shah rong noh ha ka Umsaw ha ka miet jong ka 27 tarik ha ka por khyndai shiteng eiei. Kum ban pynkynmaw, une u samla ba la shah rong ha ka Umsaw u dei uba la tip kyrteng kum u Rohit Has Chowdhury, 26 snem ka rta, bad u la shah rong ha ka um naduh ka miet jong ka 27 tarik u Nailar 2025, kaba dei hadien ba u la hap kynsan sha ka wah ha ka jingleit shabar haduh ba ka Umsaw ka la rong ïa u na ka jingheh palat ka um kaba la ktah na ka jingshlei um. Katkum ka khubor ba la ïoh lum jingtip naduh katei ka miet kaba u la hap sha wah, la pynlong ïa ka jingïawad ïa utei u samla bad kim shym la lap satia, bad dei haduh mynta ka sngi ba la dap saw sngi kynthih ba sa lap ïa ka met jong u sharum ka jingkieng Byrnihat ba ka um ka la rong ïa ka met jong u. Ki pulit ki la ïoh ban tam noh ïa ka met jong une u samla na kawei ka wah na Assam kaba la tip kum ka wah Digaru 4 Nambar. Hadien ba la ïoh ïa ka met na ka liang ki pulit, ki la rah noh ïa ka met une u samla sha Guwahati Medical College bad Hospital na ka bynta ban pyndep ïa ka postmortem. Mobile इधर पे रखा हुआ है। अपना मोबाइल छोड़ दिया इधर पे। सब पीछे हो जाइए ना। कैमरा क्या है इसमें? कैमरा से क्या मारेगा आप फोटो? संदीप जी। सब पीछे हो जाइए ना। कैमरा क्या है इसमें? कैमरा से क्या मारेगा आप फोटो?